Ngi makinay kisngi kita snew kijing snew kinang kenray bat kaway na kidaw ba kijing snew kiyo banang karoy kadai haba kisamlay kibabhay kisupit kay bat susngam jar. Let's say kisamlay kibabhay kisalia ban kren ya kijing shisha ne kila bandon kijing snew shipting pada ki kren na le ai kin sa shapay kaman ni shapan mong penansaw hakiway kibashuan yaki. Day na kataka daw, kidan kami ki Samla Khristan kiba shlur bat kiba not pan pala bat le ya kamon ublay wat lada ki way kim tre bat kani ka day ka por kiba biang pan kan mau ya pi ki Samla ba kidan ki Samla kum o Joshua ki biyeng skem ha ka jing shisha wat lada uyo ya ka jing kren snew ya ka jing knyum jong ki kun Israel persya ya Moses ben ban mau ulalong ubashlur bat ubayay na pan kongo ya ublay wala da uhab ban yang marway tong ini pai kandiat syaka jing im Joshua uday na kajaj benriu Israel bat lakhai hapok kari Egypt kari hakabaki kun Israel kila kelam rau bat syak ben shitam ben haus iem paro ngitip ha syapang kajing ya thuak kana kumno baki kun Israel ki boy syakari Egypt bat balay baki syak tem rau hapok jong kani kari hapdeng kajing syak nyau ben bat kajing syak ban ben kajing syak le ben jongki ublay usay ya Moses ban pelaj ya ki kun Israel na kajing syak tem rau ublay ulapan pau ya kabor jong ulan bagi kamba ban pelaj ya ki briu jong na pok kari Egypt ki kamba ki ba ublay ulale kim kut satia tang na pok kari Egypt handai kan mau ulapan kat ya keduriau basau nang bagi kun Israel kin la ban jam shisiliang badru upen ngam jelap ya kekenhun sipai us iem paro habagi la persyang banyat na kajuak kajaka banring merau biang sa sisian ya kikun Israel ki yo i ka way hadin ka way ka kamba ka jong ublay Joshua ula yo i bag ula sakhi dala ki jong ki kaman ya ka bor ba ublay ula penpau klem artatien kane kalapan krau ya ka jingnya jong ban shania ha ublay baru ban kongu ya ka jing betha Moses namar ba Joshua utip ba ublay ulajit bat don rekat bad Moses ban perlaj ki na ka jing sya leben Joshua uday uway na kirang ba shipai bat nong sentiat jong ki kun Israel kaktien ublay kaya thu yangi ha ke kitab Exodus khat nyau ka dekhot ka bapra hadu khatlai ba Moses ulajit ya Joshua ban le jele thama ya kinong Amalek bada ka jing shlur Joshua ulaya le ya ka thama bat ulala ban chopru ya ka thama persya ya kinong Amalek napdeng ki khat arngut kinong sentiat ki ba Moses upha ban le sentiat ya kari kanan kabala tho ha ka kitab jingkhen khat saulan nong ilaba uway na kitay uday Joshua bat napdeng kini ki khat arngon day tang Joshua bat ukaleb ki badon kamen siem basenrang kamen siem jong ka jing shlur ki bala ban yo i bakin job da ka basuk ya ki brio ha kari kanan ki shipeu ngot ki balet lang ban sentiat ya kanong ba kila ai ka khubor ka ba penno men siem bat ka ba pendu jing termen andai day Joshua bat ukaleb ki bala pensengam jar no yaki Joshua kum unong yalam ubala yalam ni ki kun Israel sakari jong ka jing kula wat lada utrai ulajit ya Moses ban pelaj ki kun Israel na ka jing sya te merau ban yalam yaki sakari ka jing kular ban Moses uklem yo setia kalat ban rung sakari ka jing kular namarba uklem ko ngu ya kaktin ka ba ublay ula hukum ya ban keren ya umau siang kenang baka kan mi Henry Moses ula syutit ban arsin ya umau siang ke jingken arpaulan nang dekat bapra dukat ar hadien ba Moses ula dap shispa arpausnan karta ula khot ya Joshua ban mi bujli ban long unong yalam ha kacaka chong haki kitab Deuteronomy lai puwe lenong dekat ban miau Moses ula khot ya Joshua bad ula keren hakmat ki Israel baro tolong ubah klan bad ubah shlur na ba man let rengkat bad uni upaj ba
Sya kata kari ya kaba utrai ulas mai ki kepajan ki ban ai ki. Temen pensyong ya ki haka. Moses uklam khot ban ya keren sap pad u Joshua. Handai u khot lang ya ki paj ba Israel ban penshlur ya u Joshua ban long u ba shlur. Namar ba utep bat ba u yo ilut ya ki jing do nut. Ki jing ya lek persyak ki jing kwa long nong ya lam. Bad u mensim jong ki jing bom ngeng utrai borba hagi kun Israel. U Moses ujiet ya u Joshua tang namar ba udai u samla ba shlur. Banyalam ya ki kun Israel syakari jing kular. Handai ka bakong san ulayo ya ka jing u Joshua ya u belai. Ka jing syania jong u ha ka jing yalam u belai. Bar kamtam u Joshua udai u briu u batiang buram ya u belai. U Joshua ulayo tang ya ki kamba u belai. Handai kan mau ulayo ru ya ka jing pitar u belai persya ya ki kun Israel. Kiba u belai ulapan syikam ya ki lengba ka jing yap them. Badru ka jing syatep im hagito kiba yalek persya ya u belai. Handai watla kataru u Joshua ula shimti ya ka kam yalam. Da ka jing shlur ban yalam ya ki kun Israel syakari jing kular. Napdeng ki kun Israel kiba la me rengkat na keri Egypt. Dai tang u kolep bat u Joshua kiba la yok ban rung syakari jing kular. Deuteronomy laifu ar lenong dekat bakat wei hadu kat ar. Ngasmai banamar kim syamla ko ngu nga uweru na kipaj ba uba arpeus nem lane kamhe uba lawan na Egypt yo rung syakari ke bangala kular ha u Abraham u Ishak bar u Jacob kat ar kane ke kentup ya uwei pa uwei baro lajno u Kaleb u kun jong u Jepune ubana ka jaj kenes bar u Joshua u kun jong u non. Ki layay long ki bako ngu ha utrai. Ki samla ki bashlur. Kane ke juk bangi mentangi don kam ni ki samla bashlur. Kum u Joshua. Ki bashlur ban le ya ki kam babha. Ki banuat ban yalek persya ya ki jing snew. Haka imlang ka salang. Kabala tab ya ka jat bin rio jongi. Ki don kam ya ki samla Khristan ki bashlur ban yen. Haka hok pat ka jing shisha. Namar kapop kalatap lian ni karijeng ni kabawat teng-teng ni kababak laro ni kum kipat Kristan i kumbangi ya kersyan penban ya kikam kibat persyak ya kejeng hikai ya ketian jeng ublay kumha kikam tok syukor kikam sakhi lamler kikam bamsap bampong kibala penduk bat pensak dian ya karijeng ni gidan kam ya ki Joshua hakikam shnong kam tau hakikam sanyhima sima Gidan kamnya ki samla Khristan bashlur ki banot banjeng ha kan nongrim ka hok pat kan jing shisha wala da kan penmong ya ki wei ya ki paralok ki parajor kajat ban riau jongi kadan kam ya ki samla bashlur kum u Joshua ban paj ba kam don ka jing lek don bor ni ka jing lek thom bor ya ki barit pat ki batlot bor kajat ban riau jongi kadan kam tang ya ki samla ki ba minot ban dek syaki jing ya sang Handai kiba imhok bat kiba keren hok. Idon kam ya ki samla bashlur. Kum u Joshua ban rat dengkong. Ya ki jing bishni pihun. Kiba labam kruan ya keri bat kajal ben riu chongi. Ngimdai ban kelet ya kene ka waiko ki samla. Kumba u blay u syak tang ya u Joshua ya u Kaleb lembat ikun Israel ki bom. Pat ya lek persya ya u blay ban rung sya keri jing kular. Kum taru. Ha kene ka juk jongi. Kiban yok rung sya ka beneng. Day tang kita kiba pensengau bahaya ubelay. Kiba shlur ban imhok. Haka jing kuat pat ka jing shisha. Kiba iit ban la ya ka mong try. Kiba laj na ka pop. Na ka bishni ka pihun. Pat kiba iit la ki para marjan. Kumba ki iit ya lade.